Hadian banakaliang ubadon ko Sumer ubaday UMDC barem ko Umsning constituency bat ubaday ru presiden ke parti UDP Umsning circle hakasanterik na iwing ulapan banapay ba abulamino na ka parti UDP haringkat bat kinong ilam bat kinong kesyan kijong u nakaliang kinong ilam ka parti UDP Umsning circle hakanyaw tadi unay wing kilami khmat ban pensay halor ka jingmino jong ubadon ko Sumer na ka parti daga ba kilaong ba umbaro kinong kesyan bat kinong ilam ki parti kila i ya ka parti Henry Baro kidang yaine scam bat ka parti tak halu mentam kat kum vice president uba Rocky Killa bat general secretary uba Edi Kharbani habakran bagilap sai kubor uloong ba kajingmi na ka parti kadaitang kajing sngo shimet kajong uba don kupar Sumer lembat kikatu kat ningut kinong bot bat kinong kesyan kijong u Henry kibobon kidang yaine ban kesyan shit rehem ya ka parti shosho kilaong ru ba kimdon man ong ei halor kajingmi jong uba don kupar Sumer bat kamdon hiru kanu kajing kta ya ka parti haki election arajar arpulai kat kum uba Anthony Sumer uba de uhman jong uba don kupar Sumer habayok ran limba da ka phone habakran bat general secretary uba Edi Kharbani ulang man nakaliang kajong uru omdan man ong iay halor kajingmi no uba don kupar Sumer Henry nakaliang kajong uhi unyay ne bat kesan be ya ka parti UDP kumba ujule na du mensuam di nakaliang jong ki parti UDP ki badon ki blakersian borbor ya uba don Sumer ki ele haktu kasngi ki bon nakaliang parti nakaliang i presiden jong ka senglong timiru idon hangne ki lej napta ki rangba iru ki bon hi balet bangin tip ya ta ke ka pa tau don Sumer don banong te ke ke bangila yo sngo hang tu bon ki blayo sngo hang tu ya kata ka jing bam hap jumut jong ba don Sumer bat kita kinong elam ki basya khamat te nakaliang go jongi hi te ngim don kanu ru ka bangin perkhat namenta ke ga ba don Sumer udon te ngi sushim hang ni ngi sngo ba ka UDP hi hadu menta kalong kum balong ngidang ya teli kamdon kapai kapra ti badon Sumer hi kumba dangshen ngila deb jet yo u banlong biang kum u presiden jong ka Umsning circle pat ha ko jo ka poru ngila don ke jinge sutu jumut la ai lat u badon bandon ke jinge sutu jumut bat kini u candidate ku ba kwa ban pan tiket na ka UDP ba sanshan ha kani ka meeting ru kabala deb banlong dak jing sutu jumut bat ka jing klei jong ba don hapo ki media mangindon ke jing etrelang lada yo tiket manu manuru kamdon ke jing apa ya pra rekum bolong ka santret ba don ularai ban mi no na ka parti nakaliang ko jongi hi ke UDP ngi klem khang nimdon jing sngo ei shu ya ke jing mi jong ba don bat ke ei ka ba ha tu ka sngi ke jing rakti jong ki breu ki ban pen menjur manimi lang yu ba don re kamlong kumbalong Henry ke UDP hi kadang ne menta kinong tre kidang ne menta ke bami hi na ke isi jong ke UDP gede hi tong ba don bat iwe armut ba ilong kimi ba don haktu ka sngiru idang don hi kumba idon idang agi jing kersyan ke bapura ya ka UDP te kam nom don kanu ke jing ya pra hapo ka sem jong UDP po Umsning kani gadi ke jing pen song thu lang ya baro ba kinong kersyan kim nom don ka jing sngog nom no baro ngisu thu bahag tu kasngi kinong kersyan UDP kumba kersyan UDP ki kersyan UDP hi ki khlemon hiru banmi sheke ei tau badon ukwa banmi te nakaliang jong ngaru kum vice president sengang sobhaban panchai pai ba ya baro ki nong trei jong ka UDP ba ka jing khot meeting jong iba don Sumer ha ka santerik ante po auditorium hall jong strong Umsning tamlar bar jongi te kade ke jing khot jong personally kamde hi kano ka banta ka ba nakaleng jongi ka parti UDP kumba Ukraine haka press ke media buong ba ka UDP ka la prapom rai kumba long banta ka UDP jongi kampak pra ina ye long telihi kumba long kawe katu ka jing khot meeting jong ba don Sumer ka de ka jing khot personal jongu te la da uno breu bokwa banmi ula banmi da ka masuk ngimdon ka no jing khang te Henry bat haka press ke media ka bami sabat ka mun nakalay jongi ka ba hadu menta ka UDP hapo ka jing yalam ba sunshine makri bat hapo ha bat bedairu candidate ukortong jong Umsning konstitusi ngi dang ya teli himlan nyimpat don kano ka jing apa ya pra kinong kit kam ki barim ro kidang don hi hang tu baro kitu kinong kit kam ki bat don ka group Kibadona katiga skiru kimde ki active member ki balong kum kinong kit kam ki batmai ha kapor mamenta
Kitu gede no kit kam ki bangim ki mamcham indok ha ka komiti ke jongi. Jadi mereka tahu nakalang jong aku vice president dengan kuat wan pensyai pai ba saki nongkit kam jogi UDP saki nong kersan ke BI jogi UDP kim dei man sko thu bakla kim dei bandon kano ke jingso ka UDP hi ya menta ka telih menon bat kadon hi ka jingsania ka baskem ha ka po ka jilam jong iba sunshine kum bukur tong jong ka UDP ke jongi jesa ka weiru ba meneng iladon ka ngaskwa wan pensyai saki pai ba nong kersan jogi UDP ba meneru iladon ka jikran ka district jong ka UDP dan nakalian jong ka district UDP ru ngilapen sko halor bun ki benta ke badai ki jingja jong ka umrai konstitusi jong ka mauti konstitusi bat khamtam lei jong ka umsing konstitusi ngilasim ya karai bangin sasyong ya ka meeting banyale dakino ki benta haji ki dei bat kini ki nongkit kam jongi jong ka UDP ki bla phet na ka seng UDP kata ka dei ke jing chai na kalian jong ngi bawan meeting bende ka district kenang baki pai ba kin dem dei ban stu bakla te pai ba be ki nong kersan jong ka UDP baro kim dei ban stu bakla umdei bandu jingkerman umdei bandu bensem ka UDP kadang ne himlon kumbalong hakini kisngi menta naduk mensuaru ngadei ka presiden ka pojong ba don sumer bat haduk mentaru ngadang bat hi ka kam presiden ngadang dei hi ka presiden jong ka umsling circle jong ka parti UDP haduk menta ngadang bat hi ka ni ka kam te kum kinong kersan hi mdei baro bangi mi ndre mla ban ong kat tukat ni le sekindon gi bami ndre na baro hi ki ba ila yo banyak keren banyak phone banyak kontak seni setai tingi sungo begin yende be haju namar ba lada ubana uyo tiket ngi ong bangi kloy ban kersan ya u ndre ba ma i klem yang syu na kando no parti haba ilami na parti ndre ngi baro ngindon hi ha ka parti UDP kumbaga long hi baro sikata te tang kita hi ngan pen sungo pedeng jongpi bat ki babun ru lapau ka social media man ha ka ni ka santarik ringam sim keren ben ai ru em ya ka parti ringa syukren sungusun ai hi na ka menta jong ba don sumer na ba yo tiket na mar ba ubang ya kersan baro sikata ten rai na mar ba ka jing bom yo tiket te ba don sumer ila mi no ndri mangihi baro nginya don ha ka parti bat mangaru unjuk ngadang dehi ka presiden jong ka umsling circle jong ka parti UDP daga baburam yang ibaro ki badai kinong kersan jong ka UDP kumbala penpau ha ka tugas santarik babaro kinong kersan jong ka UDP ngin mi no ndre kumbala keren sak khamat menta kam long kumta ngade sisa hi kinong kersan jong ba na don sumer naduk kopor ba iyang MLA MDC tenri imsim lepo sa katong ti hadin nang tu pade hadin ba i imsim yo ya ketiket tengil ay kersan ya ka UDP hi kabadai u kandidat udai uba sunshine makri hakan ya ka meeting bahasan tering aba ikot ma i yang ba ikwa ban pensyai ya kinong trai baro jong ka UDP handai ondang la rong hapo ondang la skap ya tak jengkren ke jong i kalong penban mar khongpong kami hap tak jeng keren ke jong i kapo bi ai media ma i ama im kuat tiket syu en kersian no i ba sunshine apa umsning na ne jong ka UDP tengi ro ngila so tenan ngila ai i ku mu tau presiden upan ya tre kamlang no ba i ba sunshine handai hak tu ka sngi san tarik penban kalong penban mar khongpong ngapai penban ba imut ban penpra ya kane ka parti ke jong i UDP jong ba sunshine rai em ngi kinong kersian ki ba khamat do jong ba sunshine ngi ya teli melon ngi kilong kemie ki khon samla kilong kemie kilong kpa jong ka umsning constituency ngi ya teli hak jang parti jeng iba sunshine mat kum mentak asliru ngawan lang kum ne pranong trei mangikwa banya pensaya kata ka jeng mi no jong ba don sumer ule sano ka parti ngem te benre ngi ki bangila la trei nando mensua kum bangila kular nando ka simban nengkong bangi ngenya trei ka parti UDP om bangin pe sano jong ba don sumer ai ba don sumer masjid ya kana ka parti ngem trei ngi ki belawan hak po parti UDP ban kersian iba sunshine tangata ka wenga kwa ba baro ngi kinong tre iklam phai sa kadang sa kamon ban inya ong banginya friend IAM ngi atali melan kum banginya tali baro sa kata